Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Halor ka jingmi ijong ki youtuber ki baju simtu ya ki jingrwai jongwei nongrwai ubalas dang pau hakini kisngi uba jurwai ya ka parti VPP bat ki klawat kari ki ba dei ki nongelam ki ba shisha jong kari bat ka judgment rew kumta naka lieng jong utrai uba josping roy nong bet ula kerpat ki youtuber ki ba dei ki nong pelaj video ha YouTube ba kim dei shu bantu bat upload ya ki video jong u haki channel jong ki klem da yuk jing bit na utrai te parlok sa cek bat page ya ki jingrwai bas ngotenat bat bas ngobang jong une urang ba haka channel jong u ka ba ai kerteng just ping roy nong bet pin sayu i bat yo sngau ya ki jingrwai bat donong rim bat bas syong ni jong une urang ba te ale parlok ngina ngap suai ya ka jingkerpat jong une urang ba Teto parari bayet ki para lok prajor kat ki to ki bayu snow gani ga singkeren ko jonga gani ga por nga snow bha ban pentip sapi sakito ki beriu ki bala ban i ban yo snow ye ki jingrai ki jonga ki ba pher kham tam ya gani ga jingrai trong cả jing yaki ke jong ka seng VPP ak bangai i ke jing la don board jong sarkar kum tak la penlong yang abangan tho ban pen ring dur ke ni jing wai aga ta ka kom ka ba dei tini i ke ni jing wai ke jong ka la long viral ha tini mat ka ta dau nga susi pada ban ong ha ke ni po mar ba ki don ki breu ki basu upload lumar ya ki video ki jonga kam tam ki jing wai jong ka VPP ten mar kata dau ngam sutenat bah kan di kom nomor ba i to ngala amaham ngala kala don ke kentien ke jing maham ke jonga bang ong ba kamlong ba pelan ya ki jing wai ki jonga teng liling apet mar ya upload manga kum to tang 10 minit ari la don pat ki ba upload to long penban kum be kini dok sieng ki ksau kum to tila da kalong ha kini kom kam te fi ka ba ha tin mar kata nga snow ba nga kerpat ha kini ka por ba kum bang la ai ki number phone hang to fi ban phone nga ban la kali da twat jumut fa nga u nong thoi ki jing wai ki ba pher te la dang ai phin yo ban pelai la dang ai kamu kladu nomor ba phin lang kam di ke jong phi kam di ke jong lo jong no ka di ke jong ngai ten nomor kata ka dau ngada kerpat ya phi mentangan pelai yang dia i jing wai te wat jum lien ban ko ba to to wat ju ko par klumar to wat ju sim to klumar ki jing wai nomor ba ngam sutenap te ngam sutenap ke ga jing sisa fitip hi nomor ba ka channel jong ali kadang rit te ka jong phi pada kala kham he te kum ta phi ki bala kham kiu sakmat phi le pan ban kini no ya ka sap ka badon hanga te ngam sotenat ke ta ajing salda ngapet hakini ki kani ka video ka bang pelat kini ka jing wai full jong kani ka jing wai jong ka VPP kidon ki bala pan ru nanga don ru ki bom sempan jadi tu ki bala pan dekat tien persa ngas ngos ei ban ki ngong pelat ba don ki bana asam don ki bana ngam tip bun ki jaka ki phone yang ala than nong ston ru don te ngada ka musiem ka jing snow ie jiki mga long bri wa kloi ba ban sosun ei tengah sosun ei auto pelat lada kani ka video pada ka ya yo ngin se kendo ko ke sini se yo menjadi sya sobha kita ka dei ka jin ya keren ko ngabat bat kita ki
beliau kiba kuat pelaj ya kan jika video ke jonga te nga susi ya kita ki bomju phone lalu ki bomju wat jingbit bomju pan jingbit ki la kala try ki sno comment kat no ki comment baka ya ke channel ke jongki lang baka jingwa jonga te nga pada ngam setelah ki kata nang dia sekmat nang sepelat yang video sel lang yo por nang sepelat no sibit lanila sai ke wat su melian ban su pelat ban ko batu kum to ya ki jing wai jonga ni ka long ka jing pat tang kum ta khu lei sibur